Tolong kajing suk ia pi baro hagani ka step kajing ia pusan na kaktinu blay hagani ka por kadai na ka kam juki apostol klanong ka baar ar kadkot ka bakhat nriu mentate balai me pentut tu yeng tu syap on pen baptis yame bat sait no iki pop jome da ka bakhat karpat ya ka kerteng jong u kini kidi ktin ki ba u Ananias u Syakri jong trai u briu beriu blay ula kren ha usol jong ka Tarsos baga Bible ka yuthu men ba usol jong ka Tarsos udang lech sya Damaskus naga benta ban pentut penwit ban penjot ban penkulmar ya ka jing trei jong ka jing alap gospel namar ka jing shun jong ui ka gospel ula dei unong shun wa krau jong ka balang hak tu ka por ula pensitom ben sibun ki banget bad haga jinga lenti jong u ban lech sya Damaskus ban kem ya ki para banget bar ki bayalap ka gospel ukris Henry halenti sya Damaskus ke jing syai da beneng kaleteng shan hau ka sur jong tra Jesu na beneng ula yo sngo ula kalon kram hamadan bat komta la yalam no yu nang ta sya po Damaskus ba ula long lai singi lai mit ha Damaskus duai sya jing it bat imat chu ki khamat dei haga bakum kata kapor wa Ananias ula wan shu bat ula kren yu wong balai me pentut haga Bible ngiu baga jing penbaptis bat ka jinget kia yai rengkat utau balanget yu Jesu dei ban penbaptis yu mardor uta wala kalaba mot wa pai shu blai priang yu Jesu dei ban penbaptis yu mardor di hangni yu yau neu briu sol jaga Tarsos kala simpor yu ulai sngi ba unyo i gajing penbaptis bat komta hagata kasngi kabalai wa Ananias ulawan ban kenhet yu ban ong balai me pentut ya kata ka ba udai ban le gajing pendep ya ka hok show blai bat kata ka ba dan ka jing ya sno bat kata ka jing pen im bat ka balai ya ka manu blai usol di Tarsos ula penslam hadu lai sngi na kata daw Ananias wang balai me pentut dan na prinjongi ru dan sipun ki bangila sautu bangide banle ya kata ka blai wang ngi bangin le Henry ngi buteng ngi pentut ngi ong ngan salepat wat ha ka biadai ber ka jinget ru ka Bible ka ong ba ka jinget ka dei mentah om la syai kumta ka ka bangide banget ngihap an ngej mentah namar ngimtip ya kaban sawan ke Bible ko ong ha kisti ka baar si ko din renong ban riu khot baar hakmi mentaken kata ka ya bad yang hun hakmi mentaken kata ka sngi ka jing pen im ru ka de menta om la syai lading sotu ngi don kamban kalabamot ngihap an kalabamot menta lading sotu bangi don kamban ngej ngihap an ngej menta lading sotu bangi dei ban penbaptis ngihap an penbaptis menta lading sotu ban le ka mon ublai ngim de si ban buteng ngihap an le mardor ya ka mon jong ublai don ki briu ki ba ublai la kren ki ha ka donot bakin kalabamot henry ki buteng ka jingyap kawan bat kim don porsyu pan kalabamot don ki briu ki boblei bu ka donot jongki bakin aisha ka kamu blei kanore kanu ka boblei bu apo jongki bakin ai namta kanore kanu ka jitmu ka kamu blei henry ki buteng bat komta hadin kawan ke jingpang kawan ke jingjia kawan kanore nu ke jingjia ka baki hapan pedlut no ya kata ka baki don ha ka donot ban ai syaka kamu blei ki lahapan ai no nagam tag tag jingjia kidon ki briu ki boblei bu ha ka donot jongki bakin duai gini site namta jonor jongno henry ki buteng ban le ya kata na kata ka daw chia ke jingyap bat komta ki babe ki ombangan jin dala ko ngo ika suru blai ban duai na ka bentai tu iba la ne namta itu ikong bese inom jin dala yap kidon sipun ki boblei ubu ha ka donot jongi bangile slok ki briu bangin ya don mata ka kamu blai la nangin le ya kanu ka ba ublai ukren ka donot jongi ka ba kaktinu blai ka kren la nangin sungtu bangi de ban le andre ngi buteng bat komta habangi buteng ka pulam no kata ka jing tumu bat ka jing sungtu jongi ban le ya kata ka bangi de ban le ka Bible ka yuthu na ka kitab Genesis nong ka ba arpun nyeo
bau Isak haka jinglong temen ka bau labaria ki khamat ukwa ban kerku khadu ia ukhun nengkong jong u isu bau nyo ia kata ka jing kerku kum ukhun nengkong kum tau la pha ia ukhun ba unet wat skei na klau ban shet ia ka dot skei bat ba un bam ban kum tau un kerku ila ukhun ka jing kerku ka bau re ban yo kum ukhun nengkong Henry ka Bible ka yutu bau Jacob uli osngau ya kata gajing keren jong ukpa ya lau kon nengkong u iso u tip naka kami jo u ka Rebeka kom tau Jacob ula lej Hashua jong u iso badu kom ta ula yo gajing kerku jong ukpa ka badai ban hap gajing kerku ha u kon nengkong re namar ba u kon nengkong u iso ula slem ban wan ula tut ban wan bat kom tau Jacob ulai yo Hashua jong u bat u Jacob ulai yo ia ka hok ka ba udai ban yo ukun nengkong bat habo iso la wan chau kpa wong ko pa kani ka do kani ka jingbam ngala pen khrek ka bang nang ta jong me Isak u ong ku khun ngamla shu ban kerku ya me namar ngala dep kerku ya to ba wan Hashua jong me u iso la yam pai do not ulap kerpat jam akmat ukpa baun kerku ya ya gajing kerku jau kun nengkong reu Isak umla syu nama wala dep kerku ya Jacob gajing slem jong u iso ban wan syu ukpa ban le ya kata ka ukpa kwa yu kala penlong ba undu no gajing kerku jau kun nengkong Jisu kren gospel Matius lonong barapsan khat sau do laipo syabhang wei usyakri wayo tang shitalen ula buteng ban penroi kata katalen dala poi kapor ban ajing ken la shem ba shimlale ye kata shitalen ula buteng ula kensting bat kumta ka jingkordit bat ka jing penrem kalahap habu dei na kata kadaw ka jing im jongiru ublei khot yangi bangin pai sha ublei hakapor ka bangi ban pai bat bangin kelabamot akpor bangi ban kelabamot bat ya kanu ka ba ngin so thu bari ban le dongin le ya ka hakapor ka bangi ban le namar ka probeb ka ong bat pen sarong ya ka bala shai naba memtip ka ka banjia hakabashis ngi to blain kerku yangi hakarteng Jisu amen.